Kani kadai ke Batay CTV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Sasisen pat ngin ya peteng biang ya kadai ke jingya keren jungi. Markmat bat kikirtong. Ya kani ke por nga. Idan iwe ilong kami. Lapan kre bahan penyele ya kadai election. Napo 19 South Shillong constituency. Itai ilong kami ngatarai ba pi baro pi itui. Mar ba idai bla. Pawa ki lat patai kubor. Yang bagi kam itrai bagi paipa. Itai di kong Angelarna. Kong na priang sobhai pi sakani ke program jungi. Bat ngai ku blairu ya ka por la penut wan ang ni post studio ni keren benga. Tie hak bene kong kong hadin ma fila nilai ba fila sim ya ka rai bandrung sakani ke jeli jang sain perthai. Isku aban tip kendiat ma fi. Ka ele se ka daw pelong fi. Ba fin jet ya ni lenti bandrung sa sain perthai. Kublai sibun ba bat nga ai kublai ru ya ka batisi ka balong ka wei na ki la pathai ko bor ka ba pansat sisai ki issue ya ki aka hajala di pau snam bat nga kit bok ya phi mo kom ka channel te kata ka jingkal di jong phi nga tharai kom ba phi batai ba kani kampat ba kam de ki aka ka bathamai nga na du ki por ki banga song college ha ka por banga pule nga dep ka MA ka por banga pule law ngala no hi shakani ka kam pat ba ki break tip nga kong tai social activist ne iba trai ka kam pat ba panya khun na banta ki hok mo te kani ka jing mi jonga shakani ka ransan ya khun election kalong kum ka jing beteng ya kita ki kam but nga shimya ka ya kani ka rai namar ka jing long jing man jo ka jelahi jongi bra ka we ka chpa pet phina pet ngina kham ngam ban ka jing duk bam ka ban ka bam sap but ni shim ka ni ka rai ban ong ni khun ni de ki ri khun ni khun hamadan ni khun hakot but ni khun ru ha assembly Ti kau kidan bun kini ki sang sang perthai akni jangha jungi te bali phim ji te kita ki sang sang perthai punya sno bat kanu kanu sang sang perthai mo pa phishim bade ka rai mata ban mi daga kan hun bajang kam te hakajing sisha na do menshim snem kila bon kini ki party ki bawan kro ki ba ong yanga bane khon na ki laki dei ki national party ne ki regional ro but ngate nga kantat yaki hakawe kanong rim kata kalong ba pinapet yakar komtre kam joki rik pau snem nga sngo bakila shet la shupori upai ba bon ki jingkular ki bang poi she kumangan chu ai noksai phi hakani ka kanti le ka bladam ka MDA government barok ki asno ktila la ka dei ka PDF ne ka UDP ne ka BJP ne ka NPP ne khnam barok ki don lang handrei hakapor covid katto ka jing bam sap katto ka jing kni no ya ka to pisah tingka ju nong train nong bala I wei na ki ro kim kran ai shu ka bakham skusi ka long hakapor ba ti đâu yong bi an balak hang ka jing ti bi an yu đâu yong ka mut bangi du no ya ka spa ka phau ko badi man mi nak to kam poi sangi ka bamot bangim don pada ka pisah ka tingka na banta ka school na banta ki hospital halor ka turu te mdon wei ru bakran ai halor ka ni te yangi ka long ka ek ka bakong san bangin yeng bet ha ka nong rim jo ka hok pat ka jing sisa badai kata ka daw bangi don hakani ka kanhon ka kam me khalaya ba ka nongrim hi jong ka kam kalong banya khun yu bobon balang bat banya khun be banyo kata ka sanchar khadar ka ba khoi ka ba shai bat ka bishar hok bat ka trai hok te papirung sak san perthai kong atu pim sel baka don kam ye pi ban seng mala ka jong ka parti mala pim sel ha ikni la don pa pi pim sel don kam ban seng la ka jong ka parti Tikanika kam Meghalaya menta kadika jing sedang ngidang ong ba kadika political platform na mangimpat register but ngis ngau ba nang ni sakmat kajing tre jungi barabor ka sedang swana madan na try but nginte ya ka lada kapau shai nakipat ba bangin penlong ya ka party nang ni sakmat ngin le kata ndai kum bakalong menta kadang dai ka political platform but ngidon lai ngot ki kartong ki ban mikmat na kanika platform
na kita ki lai ngut ki kartong dei pi dei wei ba pin hab ni hun persya yo ba sanbor la mi kman la arsin na lai sin kat san snem hadu kan no bis ne scam ki ban ni hun persya yo ba sanbor kan ni ka jing pen kre ya kon election ka jonga ning kong ka kampai ba ngala pen kre ri po snem mo la jan ar po snem ba nga ya kon ya ki hok to ki pai ba ya ka election pa la palat pra banai dala de nga ya nga rung she iwei thliu yeng jo ki briu ki badon ha sau chalong nanu na jalu para paltan baza anjali laban madan laban shado ki lom pareng bat haba nga ya kendo bat ki nga perlut por man su thu ki jing jong ki ngat ya nga ki babon balang ki la thrang ya ta ka jing kala te ya kata ka jing kali ka jong pi ha to pi la na ka jobab jonga ka long bale bam la haba yeng halor ko hok ba ka jing shisha le haba ya khun persha ki kam bam mani ki kam bam sap ka jing job kan dei be ka jongi dia haba pai saka constituency ba pi bla pan krep ya khun mata ki ai kita ki se ki jing tu na ba pi ngan ong ye pi hai jala me khalaya manta ngi dei ka ba tuk tam ka jala haboro koi ka ri ngimla amat mundur mi chwa ngi shin mundur ba ka kham duk ka bihar ne ki be ki jala ndre phila ban mundur lai pho khandai na ka shis pa ka ba mut lai pho khandai % ki bre ki dei ki ta ki ba ha po online ka jing duk but ha sau chalong ro ka jing duk ka dei ka wei ka ba ban na do man shwa ngamnom jula klet ka to ka jing ya khun ka jongi ha o 8000 phra man kan tiu kan ka bible la na ma khat ko por mi ya ra le nga kan mau pha na ma nga dang armet ru ba kin ki khun sin rap ki jonga nge tet pliang te hamadan malki bandawa ya kata ka bible la sni ka bai nong ka ba biang ha ka to ka por new pho ting ka kla ban mundur hadin mangi dawa ka sedang kiu si spa san pho menta ka de lai spa prop way mo ya ki to ki unskilled workers but kan ni ka de ka way ka issue ba om tang bangim don ki kam ki jam hendrik teng wat kata ka bible lar ko bambia la bon ka jing sha yu rot te ki hok ki jongi te ya ki khon samla le bon ki bala man pa we kata bangila asngo do man sem ken na marangi petang ha ki long ying la jong in don bet i we i ba shong klem jam man chwa kam long kom ta hendre phin yu i ki party ki ba mi man taru ki long ma shukular hal man chu ai kai te pisa mit Hendrem dan ba ong man play lenti ban yok kam ka jam kani ka dikoi ka issue ki don ki tan jo ka sau chalong do bala ban kani ka jing kar hai u drugs mo par halor ka taru phin pet susi ba hame galaya kam don ka way ru ka state run de addiction and counseling center karem hadu ka ta ye ki long kami ban yo jing ya ki khon ki ba ngop ha kum ki ki ta ki issues ki way ru ki ba man ka sni ka kalaj bat ruk koi ka khia bat ka pule puthe kini ki de ki jing ki ba ki pat ba he ki la pen pau ko mang tai po sop chlong sai ta ka no ko ti ban la ban ra ni ta ki yo kam jam ji ni je bi ning kong nga tharai ngi di ban so thu mo ba ha bangi kran chpang ka bam sam kam de tang batu no ya ka spa ka pho na ka pisa ka tingka bon sen ka bam sap ru ka de ka jing pandon kam bakla ya ka bor kani ka jing pandon kam bakla ya ka bor teng ka long ru ba sak kani no ki kam ki jam ki jongi ye ki tu ki khon samla ki bla pule ki bla le ki interview ki bla mare na ta ki kam pulet don ba wan basu no ta ki wei na ka daw ba ki itu ithau ne ba ki thong ka pisa kata ka de ka wei hakikam sarkar bon ki ba sak kani no kom kita ki but ru pinda pet mdon kinu ki MLA ki ba kran shai but they ban don kata ka kanja reservation kam tam ha ki central government offices ban yo kam yo jam ki jongi dai amnum kla klet katu ka jinge khun jong but ki DSC ki la le ya ka exam ki la ya yo ya kata ka interview hendrich pen slam man pen thung kam ki bale ba ka don ka jingle tu ka jing persang ban besu tu kita ki dis phang ki kam sarkar Andrai shu pan matharai ngi hab ban perkhat
ban play kalat kalanti khnang bakin don ki we ki ban wan lam kita ki kam ki jam sejala jongi mo ka bamut ba ngin hab ban create kata ka atmosphere ka balong conducive baki on khtin pareng ne ka ba la ban ai la yakitu ki ba kwa ban seng ki kam investor ha hab don kata ka investment small and medium scale businesses and industries baki on kadai ka wei ka lat ka bala bha ban ai kam ai jam ni hab ban kersan ki kon samla jongi ha baki kwa ban persang kan won ka kam te ka wei ru ndai ngan ongai phi kani ka NRG dalong sakat balong ru kadai ka wei ka lat ka ba kersan ha ka por ba kerdu kam handre ka long ka bas ngusi ba ha Meghalaya 56% only ki ba let ban tre hapor baki persang ban expand de kani ka NRG hasau chalong ki bon ba ki benta jing shisha ki bala de ban long qualified ban yo e ka to ka NRG na benta ki peri urban handre klam dan ba ya khon na benta kata what ka to ka shispa asngi ru de ka de ka bala ba ban karshan mentang yo i gini ki khon samla ki ba try gini ki kam delivery ma Swiggy ki wei ki wei POE ba ka don jing persang ban khanglat yaki ndai ki haban yaki yaki turung i haban kersan balik ke sarkar kamla ban mudur ban yarap ban sna ka app la jong khnang ma ki hi kum ka kan hon kila ban yo lut baro ka tu ka jing yo nong nang tu om dan kam ban let ai ka non ka company ka panya yaki shawai jilla sa Rajasthan mantai kini ki gig workers ka bagi ong mo kini ki ba nya kini ki thuk ki ong ru ba ki tu ki company ki di ban tap sa ka welfare board ka tu ka ne ka pisa ka tingka khnang ba kan don ka jing ya dai kini namar ba shawai kini ki batre kam sarkar ki don chu em ki jing kersan ki workers rights ka bagi ong mo lakade ka jing ha por ba pangwa shitom ne basim shuti nre yakine ki gig workers ki bagi ong don tingin ya khon na banta ka taru bakade ban don ka an bar ka policy na banta ko kini ki jat kam thamai ki banwan de hakini ki labun snam anong pi la mi samadan bane ki wat tangkhat marwai ru pi shong khat sketret bane ki mo nam tak be bun ki issue te manta bade pi sai lain kertong na kan jo pi tong nong job bro lai mo hato lain pi la ban thau par thai po hing darbar ma rai ka jingla ngata nge scam ba habadon ka jing dum pinda thang mombati we ru ka shai mo te nga nget ba marwei ru la te but mangi lai ngot dei ni dei ki briu ki balaya khun chabar ka sarkar but hakitu ki jing ya khun ro ni la yo ban yo bon ki an ru ho la ka dei ka RTI ne ka lokayukta ne ka women's commission ne ka social audit ru dei mangi ba ya khun na chabar mo ngimpat long kita ki ba mi khmat ha ka sarkar te ladang yo lele kata kalat ban long kita ki nong mi khmat ha ka yeng dor bar thau ai na thrai la arsha la sha ki ki bangila man le sorry te kong ngamut ang kun degi na kini ki lai ngut ba pin ya kun dei ko ma om ne la da job dan ni job tang we nan tang a pi ong mane ba pim so ya kini ki we ba ki sang sang ba thai ba don ba la da pi job ba de pi ha bang ba dan ka opposition pi ha ban ka sarkar chano le se ki pinji mar opposition pi nam lam dan mar wai pi dan sarkar pi dan pi le ta ngan juba vekta da ka bong mangi ngim ya le ka election nya khun ba de na ka ka daw ba ki pho bana ni pen khre om kum ki tu ki bang shumi man ta te nga ngam la mo dur kin le yu ho si bana nga tharai ki ni ki ba mi shen man ta ki de ki ba shukwa bane le ka le ase ki karmen bikin yo pisana ni ki parti e mo te yangi laingot ki ba khun kum ki independent na karan san ka kam nga kwa ban ong shoi ki ba hakane ka jala Meghalaya la bon ki independent candidate ki ba wan lam ya bon ki ki ba man to ya ka jala man chu jer kerteng ka to kan ni iwe de iba matan narayan majau iba wan lam yang ya ka land transfer act ide independent candidate kin ma ka ta ba bulling do independent Ardendu Chaudhary independent mo but ka bon ka ko bakila le kham bon bani ki party te ba phikali phinle kom no phinle chano ka wei ka ba sai bha yangi baro lai ngot ka long ba ning kong e ngin nom ju snok ti lano ru
Bat kanu ko party ka ba penyasyun para breu ka ba yu roj ikirit pat ka ba dei ka party pensit nyam ka ba persang ban khang ya ka kom im ka jongi ka kom perkhat ka kom mani ya ka kom ngit nyam ka jongi pis ngutu ka ta ka party kitu ki party kata ka party ka dei ka ba chukwa ban knyon ben da ka bor bambu rom shu ya ka reti sanchar bambu rom shu ya ka federalism ro ba ong badon ha padeng ki states pa ka center bat kum kata ka party lanu ro ngim nam snok ti lada ki don kam yangi ban thau sarkar ki wei pat ki party hagata ka por in ya shong biang bat ki pat ba na man nget ning kong e bang hapan ya puson ban ya tai ban ya tai lang bat ki pat ba tingin ya tai ngin ya keren swa bat ki bat ru ngatharai habang aje kersan ngim num aje kersan ngin ada ka list ka ba jrong phaya ki bahato pikular na ba philsei ki ki an ngila de pen kre lupa ka to ka ni ki an ki bangi sngau bangi de ban po hadar bar thau an ka yeng dor bar thau an kum ka right to health act ka de ban don mo shu halor ka transparency and accountability ka ba ki ong ne ka ban pet ba de ban trai shai de ban ajing ken ha ba trai kam kum kita ki an ru ki de ban kular ba kin pen trai kam kita nang tangin set perkhat bangin ai em ka jing karsan te bandon cha opposition de le muja so tenan namar ba ngatip bangin la ban re shu ki issue bar ha bangilong ki independent ngim don te mar wengi don bu pai ba bar kalong ka ba kong san ban po be ki jing kali ban res ban pen sawai kita ki jing dawa ka sur jong pai ba ja khandiat ko mang nya phai sa ka jing lo jing man jong nong ba su lo ni kanong ba sulong ka ngia ma kam tam ka traffic ni sakut hagi papun ki benta jong nong ba sulong jan baroi ka si mole sakut parking ni yo te ya ka de don neti ji fi pen kren ni ma ni ka sor kam dei ka don hoi nga pen kren ban mi khmat de benta ka south chalong ko bade ha sor rengi khmilin ti ba ka ek bangi persang de na south chalong la ka de kum nu ban pentri kam bahai ka MLA scheme kum nu ban ajing ken ban rong ba shai na bas dang kan de ke ek balam lin ti ka state ru mo tengi kwa ru ban ya khun ban ta ki state level issues mo kata ka de ka ba shai ba ka thong ga jongi han re halor kata ka jing dheng khali ka jing khap nya asor nan ong ngai phi na do man shwangi ong ba ka ne ka jing karoi ka par kata ka development kam day ban long urban centric shillong centric kabamut pishu the ka spa ka phau tang ha shillong kibai ki district phim develop kabamut baro ngi hapan tu chani ban wat ka kam ka jam ban wat ka koi ka khya ka poli puthi dena kata ka da ka kham nya dai nadu man shwa ban ni khngat e kata ba kata ka roi ka par phya ban ai kumju kam day ban sha liang te Siki bagi district ru. Kenang bagi beri ke bidon sekolah ke district ki rukin yok kumjo ki eki bagi don kam na benta kaman kasi ke jongki. Kayo ka hat kan biang. Pule putih kan biang. Kayo ka kot jongki kan biang. Saya ka bagi don. Te hendrei halor ka bayar day bat ka kali pade mo ta ke jing bon ki kali. Kalong ka eki pas musi ba ka sarkar jongin day. Nama ka day ka lat ka kibut thau pisa gitu ban ong man khamsna su ka parking lot ne ban panyar tang ki surok nama kat ba phi panyar kat ba phi snaru ladak don bon ki private cars kan don be ka jing kham nya lada ka sarkar ka desha ka sarkar jong pai ba kala de ban perkhat kumnu ban kham ban ba ban pen bet ya ka public transport khnang bam num bon than ki private cars Hapor midang rit mangi best ba tengia ap na yeng pe kete ka boss ang te civil ka apoy pendon kam na ka boss ban le che bro kata ka de ka we ka badon kam ban le menta kam don ka boss na banta ki khna school na banta ki balik tre te kata ha ka liang ka deng ka lip ka traffic congestion te la pikiran mutan people kan mau yang as ka education kani ka jala sungi ka her sa try apa phai ka liang ka education ka ka daw se ka chi yi je phi kum ka activist pro si ka ka ya bila le se bila le research bale ka jala sungi ka her ka liang ka puli puthi
Kadai ka jing shisha kan ba what haki tu ki jing wat banya ki belong independent mo ka PGI index ne ka state of the education report ka Meghalaya ngi wan chatrai ngi kham duna mangi menta bane ka Nagaland bane ka Assam bane ka Bihar bat kani ka dei ning kong bom dan manu basim khiai ka ne no habang ong sim khia ka bamot ba ngi dei man penle jing mot kumno ngin the ka spa ka pho ban kan tiu ya ka puli puthi nei bon sin phi ka state budget kombiang halor ka puli puthi POE hi kinong hikai hi hap mi samadan ban yo tang ka tulap ko jongki kalong ka ek balik ran na kinong mi khaman ya la de ti ya dai tulap la jong shitam ki mi ki le dawa ban yo pension kinong hikai ki pho snem ki yeng ban hikai ki khon ki ti jong ki yo pension kumno ka ngin la ban kan tiu ya ka puli puthi te shu ko ka report le ka balong ka ba suma ka long ba ki khun jongi hadin ba ki shong class 8 kim la ai ki jing khen ka ba mut ba le kam biang ka kom hikai ne kam biang ka rukom a jing kersan ki no hikai ban ai ta ka jing khen ti simple things teng ba le ba ki drop out no ki khun ki ti jongi la da phim la ban pen biang tang ka ba ki pan khana ha ki school ru kumno ki khon jongi ki la ban song ban puli sup hang to pakata di ka jing shisha the worst Meghalaya in terms of toilets for girls and boys pilan matur tang paimon hoi kadi ka school ko jonga jing sha ka parim bat so si ken ba kalong to ti shu pat halor ka puli puthi ngi hapan kan mau mo ba ki dan sa ki we ki program jing sha ki ba karsha ne ka puli puthi kumentan dai ka puli puthi ka sedang na do kini kidang shisnem la di ban yo em ka to ka jing karsan haki ICDS Anganwadi Center kam dai tang ban ai jing ba mi ki sedang ban yo ka jing puli nang tu handre pet se ki to ki center jongi shei ki poi ka pisa ka tengka ka bari ban poi hang tu kam poi ni kan mau dang shen what you to khau ba di ban poi sha la long ko makitu jing bam ki khlong ki jongi dei na kata ka daw ba san phau na ka shispa jo ki khon jongi ki long kita ki ba stunted ki bam la ban yo ka jing drong mo ki bam biang ka koi ka khia ka mid day meal ka ba dei ka wei ka ba shaki bi ki jilla ka dei ka ek ba pen kring ya ki khon ki ti kham tam shki nong kondong ban wan cha ka puli puthi na man ka sila da phila ban yo ka bam ka ba khlut ka ba shet ka ba fresh ka ba man ka sngi tang nang taro ki bun ki ba duk kin pa skol ki khon ki jong ki ne ka mid day meal kam tre kam ba shoi jilla long sa long ki ai protein ling ba ka ba ai peleng man ka sngi shani te kumno ka ni akran halor ka ta puli puthi Tingin ya pai mta ska koi ka khiap de ka de ka wei na khamat ki ba kong san la dangin pek mta ki hospital sarkar ane ki PHC CHC kinong trai gidan kinos gidan ha doctor dan wei ar tabada ki pai ba ki ba duk ki yang tu dei along bisu de check taman le x-ray ro update sawai scanning mare sawai mut kam dan sing mut gitu tang bayong kli kum ka long sin dawai iki wi jing pang ma khame kam long hatu ka e ga jing pasga jo pi mar ka ne kari ga jing shisha kata bawat haka koi ka khia ro ngila tron cham palat mo ime jonga pitip isi dei doktor tengi ni he isan hang ti haga das hospital but yo i ba ka to ka por ka dei ka wei na ki hospital sarkar ka pada biang ba na dong sadong kham tam ni ka koi ka khia ki long kami ba ki kan thai man ta par ka long ka ek was musi ba hapadang ki long kami ba ki kan thai sa shi sien ka Meghalaya ka dei ka ba khmat do ha ba do no ka jing im jo ki long kami thai ha ku por ba pa ba pun ba kha mon dor phi ka tar ka dei si ban ta ka koi ka kya handai fin dio i ga ka sarkar jo ngi kum ba phi ong ma phi bon sien la dangi le cha PHC sha dispensary sha civil man ta ka don ka MHIS ru ba ki ong dei bon sien kam tre kam ka to ki bu kan don ba khap thia ka tas ngi ha hospital ka tangin siu rebun ba khap siu no pla kalong ba ki pen kala mar khai ya ka koi ka khia wat ya ka puli puthi ru tika de ka jing shisha ba man shwa da long skat ba long ru minang yo ki dawai la bun snam nai man shwa por bangia khun ru na banta ka ta ka essential and rational drug policy ka kata ka ba mut ba haba ka sarkar ka thiet dawai
kam don kam man thiet ki dawai branded teh badon kerteng branded dada kam thiet branded dawai mata kayo akador babiang kayo ban IAM yangi Hendrai kan ka sarkar jongi ka long ka ka pas ngusi babon sin ki deal bat kini ki supplier ki thiet akador ka barem te yangi ki myo ban IA ya ka to ko policy na ban chwangi la khanya rem dan bale IA bakani ka kanti sa sin na ka kam mai khalaya te kani ka dikawi ka enjadna baka di bandon ka an ka Public Health Act hakaba ngide ban shngan bahaba syaban da ka jingpang bat ngilet ka government hospital ngide ban yo at least free medicines but free diagnostics pun bapi ang pi ka x-ray kan kata ka de ban trekam hakapor bangali ka khulung manga sa kanis das rong kan ma bale to ka scanning ne imdon kam de ban sek shibu iki sunduk tu tap kat bamon donation ka de ban lombong ta ndrei bala kar hai bal ka bamsap ki persang ban bamsap da ka bakani no ka hok ka jongi halor ka kwat ka kyaro tungi i kong no ha ki kaya aki election nakawai ke election sakawai ke election ki kamduna ki beri ba sampang ki basta ban mi sekmat de ki bon ki nong khai ki aspa ki wan hato pi i ba kane ka de ga down ba ki pai ba chungi ki sha pan be dek pisa ngim yo ba kim nur su ki beri basta ki nur su ban mi sekmat ki ba ki tieng ka pisa kadai jing shisha ka baham meghalaya hi menta la kurup bor daki hespa daki hesaipan but daki kwan mento yang di ben ongru namar bakial ki pet ekane ka sanchar khadar kom ka business opportunity ka bakin let yang thi ban panyar ya ka business la jong nit babon ru ki deki nong khai marpo khando do yong ki ba menta la kurup ya ka bor no but namar baki deki businessman ningkong ka rukong perkhat jongki bat balai baki le inte ru ka diban panyari ka business ka jongki kimdan ka jing champang ne ka jing sngo lem namar bun sin ka ka sedang na ka jing so tho para brave ka jing sngo lem ka jing tip ka khya ka son kini kim tip te baki la em lupa ka saho paho em te kim ju la ban mudur ki kita ki policy kita ki an ki bala ban yarap yo babon balang om tang bakim la ban mundur kim dan pore ban persang ban wan lam yakum kita ki ti haba pi ong bon ki bating ban mi pades sakane karan san jo kharar sanchar ba abon kum kini kwat hakapor banga mot ban yakun mangar ubon ki ong phila tharai nama phim don ka spa pho tengi te kan ka campaign jongi ka de jong pa ba te nabas dang ki be pisa ki pa ba om tang baki be pisa ka campaign hendrei ki ai ru ki sap la jong ki nong rwai ki nong tho ki nong baro ki wan ki kersan te hatusngi doni wei ba doni wei jakaba chet jingbam ipen poi bam so office ba ai ki volunteer phi kom ta mo bat nga nget ba khambun ki breu ki ba kwa ban le ke rei bun chen ngim lap ti wei wei de la dang ya lap yi wei wei nge lum nge lang mo nge wan lang ta ka jing tli ni la nama bon hiu pa ba de uba sha thiet bangila man thiet bat ka wei ka bangi de ban kan ma ka long ba kini ki ba ya khon ba ka pisane man tangi tip ba bon ki sngo ba hab ya khon ba ka pisa ti uniru the pisa turu the pisa tengah ong kini ki hati pisa ki ma ya korniam ki ma ya khon para ma ki tu re haba kot ka de ban de ka sur ka bor ju pa ba ka ba job bat ngi de ban kan ma ba kini ki ba thong ka pisa om ba ki ai mo kin sa khalia be ka to she post sha ar post sha na ka pla jonga jong phi mo bat kin de ki ba number 1 ban sha thiet ha khapor ba thau su kar sa pe kin sha thong kin sha thiet kini ki ba persang ban thiet ki wei ti nga tharai re u ba bon hi pa ba ba kham song thu bat kani ka kan ti ar ho lai nga tharai kan compare dia nang ta pe sa ka wei pa kaman dai ketika song suk song san posor kai ba fidan manong la song suk song san mut ba kalau ada problem ka de banami namar ada don ke song suk song san ka kam ni tre ka kiu khai pateng ka dai te fi ka dong ba silong ko malong ni san snam la de ka don em deng ka song suk song san ka jing kali jong phi ka ba long ka ba khya bat ka badon kam bangin ya puson ba
Namar kadai ka jing sisa la dam don ka jing song suk song san kam nom wan kata ka roi ka par kum no kan wan kum no kin wan kita ki wei ki lat ai kam kim nom nut reban invest hang ni mo but la ka don hi kata ka jing ya kan an kata ka jing ya sho ya dat mo ki kam be an ong no te ka ba mut bakan kata hi wei pi wei long ye man ha kan ni ba don ka tu ki jing ya ki mano ba do no kidai itu kiba kamai jakpo man kasi kim yo shu ban let ban tre ban kata ban mangi tingil ayeng bet na do man shwa halor kan kanong rim mangi hap ban yada yaki hok long breu man breu ngim kran chapang ka shong suk shong san tang man ta bangi hap yakun election na do man shwa man shwaro bat ngia kun persya ngia kran persya bet yaki nu ki bor ki ba persang ban wan lam ya ka jing bam sup mo ti kani pinapet mo lada ki dei ki bor sarkar na ki bor ki bam dei ki sarkaro ngas kwa ban pen kan mau bahas kadon ka wei ka por ba na ka yeng shari ki ong hana bakin wan lam no ka afspa kin mau ka Armed Forces Special Powers Act ban pentri kam ya kum ka to ka an hne ka bamut ba unyat pathar u sipai un le kat bamon ha ka to ka por ong yeng ong em ha ka por ba sha siat yap iba chiru nyong kanir kam dei karukom state violence ru ngi khun handrei lada ka dei ka violence ka bale ta ki breo ki bam dei jong sarkar ru ngi khun number 2 ngila dei ban sedang ban perkhat thamai ba ka jing sa duk ka jing sa din ka jing sha nyon ben ka jing sa liang ka imlang sa lang jongi ka dei ka jing sha yu ro jongi bon sien dei ti na ki breo ki ba na sha bar na sha jingai hapo uhe spa jongi hi ulak ni noi ki hok jongi te mentang ila de ban perkhat thamai ni de ban perkhat ba kata ka law and order ka baong ka hok long breu man breu ka de na benta baro ho ni de kita kirat pa ni hapan ya dai la de ki don ki ai do bangin ya dai la de la ka de ka land transfer act ne mo ne kata ka reservation handrei ni de ban pe banya ba don pat manu ba pendon kam baklai kin ki anya mar fit plan wat kalan transfer act ru ki la jong hi ki ba persang ban penturot ya ka mo handrei ki ai ba ki daw ki jat ban wan lam ki jing pen kulmar ki jing bam ya shong sup je ho jong abang ye keren gu ta de ki bre pi ki nom yo daw ru kum we pat ha ka de ka election ye le ba kartang dai nya bi ban kali na pi mar pasha mar ka jing yo daw ju ki bre um ta pi dai ka dai bi tang ga ba ki ong ba pi karsa ni we pat ki jet pen rewe ba jang ta ki yo daw atu vidan yu nong lar ka de nga tharai nga le ki na do man step teng da case man step asha tim kina pe social media le ba ki bon ki daw jat ki jat ba ki sei te ki persang lai phau jat mo ban ong ban pan tho bria ka bai ka balong kum ta bang ade ka nong shun jo ka jat ban riu handrei ngan ong ngai phi na bas dang sabakut ngayeng na banta ki hok jong bobon balang ngam jet habangi ong ki hok ki hok te pimla ban ong banta singan IP ni hok ini we tengam ai hagak ten pareng ki ong kata indivisibility of rights mo te habangi kran kumta lada don ka jing pen khen ki hok jong ki bom day kita ki kasi garu jantia ngin haban yang ngan yang namangan yang na benta ka hok jong pi ngan yang na benta ki hok jong kiru handrei lada ki day maki ki ba yu roi pa pi hakata ka por ngan yang mo namar bang ong te ka nong rim jongi ka day ban kentiu ban yada ya ka hok long breu man breu mo mangileleng is ong mangi day kata ka jela kristan what haka jinget jongi ru ki kai kum ta bangi hap ban burom ka kawan lam jingerap ayu ladangi tim ngitit ngi berngam ngi sho iki waite ngenya tei mangi ngenya daru mo badde na kata daw ba ka por ba ki ong man pen kalai ka six schedule de mangi ba ya let hang tei hen hakmat jong ka standing committee ban sei kita kinya kumno ban kampen bha chu shu e ka six schedule de mangi ba persya e ka uranium mining
lang bat ki to ki sengki SU ki wei namang inget bakan dei ke ba penjulor ke jela ba ke jat pen reu jongi te ki breu ki hapan thau banu jor ye kita ki kam bat ngatip sakawai ru ba ki bun pha ki breu ki ong ba ngayo long khar ya kata le ngam cubure en le ayo ya ka jing it ya ka jing ya kendu kurim la ar paus na mentang ala song kurim ba di bomdei khasi ibadai ru ibatrai kini ki kam mo I snap film ba ibatrai ru kini kam ba idei wei ba hakmat jing sisaban barabor ban kran persa ya kini ki bor kamtam ki majoritarian politics ki ba ki ong ko mentang yo ha ri bar ko wei ki persang man yo ro mo ki rpa ki dalet si kini te nabas dangi kamdon kono ko jing bure ya kata na mar beleng chu bure mo but kumnu pat ngan la ban batai ki ba nga dei kabam num de tat ya phi mo phi hapan chunu jor ki kam ki jomi te ko monga ongai phi ki persang man tho bria bun jan mo om tang kata ba nga dei ki ba korsani ki wei kumni kum tai handrei hakane ka jing ya dan ti jomi ki nong de madan ro ki persang ban ong banga simpisa na ki kumni kum tai namar le ase kimla modur te bakala bandan ka wei kar kom tre kam hakaba ki nong di madan dala di ki yeng haka kejat la jong ki thau ya ka taka association la jong hapreng jong ki alum shpau tingka si banai ki kan show ki don audited accounts na benta kata ngaleng am don benta ba kata ki penya hi para ki welfare ki handai ki don ba de ka to kan ki breu anonga phi ki baju menchwa ki besit extort na ki ki shile lum na ki bopli te hadin ba ki yo ka seng kini ki besit sim advantage ba persang ban pa ki ban siu las dang khang kan mar mangki na ka seng ki las klan te ki tali ki persa ba te ki kwa ban kan tho ba de da kum wei ya nga ki wei ki ba kersan ki but ngam sko wi na mar ba ki ni ki bakaran kum ne dei ba maki ki bale kum kita ki kamar kata ki ka jing modur jo ki sa ko tang ta ba ki don tang ka to ka ningot hi ki ba le kum tu man hakani phu I karan ko video ro ko ba mi sadai sala yung krang ila file FIR persa ka tu namar kalong kum ba berngam ya kitu ki ba pli ki ba dia madan man kran ai persa ya nga ban ong hendrik ki kham ong ro hendrik ki siapan sapriang kai kum tu te kata ka de ka jing si samo ba le se ka don ro kata ka jing sngo bat kan ni dengan kran chai namar ba kum ka reu kan thai mo nga tharai ka jing thau ka jing wo ya nga bat iki wei ki ba dei le se ki nong mi khmat ki ba dei shin rang ka pher ba yo shin rang juran ba kli mano phiat chong kurim ya no kurim dei ne em phasi ne da khat em shisha ha kim jo kli ro long ki kam private jo kim juran ba tuklar ya ki kan thai ba de ane ki tuklar na do karyam ka be shudu lok ki khon ki ti ha namar le se ka don kata ka ba kimla bandur te ba indan re kun thai belong independent minded ban ya khon man ya karan tingi haban pen kala em ka taro ti kong khandiat ak bia dei bet kinong di madan dei fila ban kan mau fi ho ka don kam ya ki no di madan mar ki kamai jak po to ki haban kamai ban sa ban dap ya ki ka semma nela da pet pada ka we ka liang dei kong kum ti ki lain so sun mot pran kalau tiru kamu siu banian, tu ni su thô mình dan kam, kita dan kam ban kamai, tambah pajbar dan kam ban yo kaya kaya yang babiang. Dah kalian jupi pi dan em kata kajing yakun, tak kaban ta jongki ban ban yo yang kita ka list kuanong pajbar no comfortable, kir kena comfortable. Ti ha ka badai bat ki nong de madan kum ba pitip hero, kajing yakun kala aslam ba, bat kasot ka lan rius nam. Bat nadu pas dang mo kinong dia madan mangiru ni ong kiwi ti ong kasnong la jong le kat bamon rei mangi tingim pedang ya kata ni ong kasnong la jong ni di bantai bat ni di ban ngap lang ban so thu lang we bat man kata nadu pas dang kinong dia madan ru kam dei ki ong in le kat bamon ka jing da wa nadu ko por bat ka dei ke bas ngutanat ba hakani hauni sna bal adap arho angin ayo ka jing jong Pakata kalong banado bas dang ni dawa ya kaan. Ni om pimbit te ban le kat bamon hakawai kasngi pibe yaki hakawai kasngi pisha bakin chong hakawai kasngi one way koni no eki mar jong ki bon ki le bopli ki de ki riu kon thai 80%
Rei kun thei ki bucket kon rei. Ki hap man kamai ki klam krong ki klam tu. Rei pshule kat bamon klam ka an. Tena bas dangi ka jing dawa jungi ka long ba implement ye ka tu ka central an. But menta bangi la job hayeng syari ka sarkar kan hap banyat kat kam kotok an ki kan don an. Ki ba kumbo pi ong ma pi. Hap batai shai ha ei ban shong kanu ka hawking zone kanu ka no hawking zone kan don ka process of licensing kin hap le ka survey ban clear ki mo na maki ham bah maki hang nu baki la ban kamai man chu be kan dong kan strot ki ru kam long na mar pitip kan ka hawking and street vending ru am ka dei ka wei ka lat ka ban no sen yang bah sha ka yo ka kot jong ka jela ba jong ka ri tingi hapan ya da ya kata ka livelihood jong ki ba ya ka yo ka kot Rei menta baki ongkin implement ni kata kan don kata ka town vending committee ngata ngangit scam bakin sabet ki bero. Sa. Sakaway pat kaman. Kalong ba ka don ka jing dawa ILP ka bajur ba knaman control ya kata ka influx. Tena kaliang jo pi kai kan ori ma pi ang lor kami pi karsan jing dawa ILP ni. Kani ka ILP kami nakaan ka ba na do khat pra ar phulai nga thrai na niu phulai ka ba dei ki na do por pareng na kham implementation ni ki ron ki benta ka Garo Hills be implement ni ki weng no ro but ka ILP an ong ILP bon kalong ka emotional issue ki ba bon balang de but let's say kami kata ka jing long emotional halor ka ILP na maka don kata ka jing shapting ka jing ngo khya bangi de kita kiret pat yung ija sha Lep. tap telep ngarung ade ka wei ka banya khun bhana banta ki hok ju kiret pat mo habangi ong ret pat mde tang tribal and even religious minorities Christians ki khasi ki seng khasi baro mo ni hapan ya da ta ka identity ta ka culture ka jongi Tihato lada ka jing thmu ka dei ban ya da ya kata ka jing long jongi ka ILP kan ya rap sisana ni hapan thau ne ki don ru ki we ki an ki ban kham bha ban ya da ka wei ka long ka identity ka jongi ka dei ka ba snok til bha bat ka khando ka siam ka dei ne Klam ka jaka puta klam without land you have no identity Andre halor ka ne ka jaka ka puta ngila don ka tukaan ka land transfer act de ngitip ba ki bai kim la ban chu kene no ka jaka ka puta ki jungi Andre ngitip ru ba manta ki he spa le hang ne jala jungi kila persang ban pentlot ka tukaan ki pen telot ki kendon te ni hapan ya kun ban kampen scam ya kum kini ki ai sakawai ngi de ban kan ma ha to ko por baki ai shitting ka square feet ki ai SP kan ma shani shalong ha ka to ko por ngi kun ngi on balen chu ai kita kum kita ki long ki real issues ki bakta asisa yang ngi kum ka jat ben real ka ILP ngin hap thau na kata kalya hato kala ban penwan lam pemban ya kajing sa din ka jongi Andre kan don hi kata kajing sha kani no ya ki hok ki jongi kala asisa ban khangkar dep ya ka big capital ka baki om mo Andre namar balada ka wan ka spa ka phau jong kini ki ba ki company ki ba he namar mantangi tip kila pen telot pai ki kan don an ka land transfer kin wan simlet makim nyo insha Gentia Hills man hakani to ko jinga khi jogi breno sut ngalai ka de ke bangi hap paro banya kersan nama ka to ka de ka jing yu rot ke hok ki jongki Andre hato ka ILP kan la ban pensange ya kum kitu ki jat jing yu rot bat menta ka jing sisa ka badon plan hang ne jala jongi ka de bangi de kata ka jala ka ba ka yo ka kot kata ka per capita income jonga jo pin ngi tre ka bangi tre ro ka baduna tam kata ka economy ka jongi is the slowest growing yo kalong ko man reverse yo ki jongi hap het wir bani wat kita ki kam ki jam mo te komenta kata ka ILP hakanu ko rukom ngila ban perkhat ki bai ki lat ban ya dai ki hok jongi ki ret pa man pet bangin bit ngin biang namang imla ban susah
kut hajuk ngin haban ya cakmat ngin haban kenti ya laki jong dengan hab ya no jore kat ILP na kita ki jingkele kendiat sepang ke bordar ni keren no ni keren ILP kawan bordar mutang ini yo ILP munai ingin bu gate nim dan yo pot sam biang kai ga jing kan tho chpi lam kan ni kamput kam sam kham tam kan ni MOU dang dat ya sign dengan ke sarkar ni liap sarkar Assam halor ki border nei ngatenga ong bet bakan ni ka jinga keren kadai hapadang ka Assam ka Meghalaya but bunsin ki ya lat ru wat ki district councils ki badon ha Assam ba ki jongi kila de banum ya lat ki to Andre ka bakham kong san ka long ba ki ya lat je upai ba de ki le ki to ki breakfast meeting sang tu ki kran yu ki e yu msai mo but ning kong ngi di ban kli ki breu ki basa ki ba em ha ki bodar te nama ki kham tip penya ma ki ngin le kum no pitem habang ikran lele kata ka yo ka kon de lada mangi ngi kham monetize ki borders la jong ko ba mot ngi pen khlan ki yo ki hat ha ki border kat nu ki breu ki basa ki ba em hang tu ru ki la ban kham kiu bat ru kan long ka jing no san yang chaka jela hi pro ko we ni na dem khat na kita ki liang banda ka ba ong in drolan uni ulan yu bom la ban karyang khndiat ro e bat lada tu jing drolan yu bo bet kum ni wan lam me ka jing jaw umat ka jing so stat ki pai ba ang to boda mo tangi na feel kidi ki beri hong to boda ki bade ban batai ka pen klan no shun pala ma ha ide ben long friendly ki jing ha bat ni de ban berkhat ki we ki rukom te ki boda mo te sakawai pada ru baya dei bat ka border ba ki yo ki hat phi klampat bu ta ka jing kli hindrengan sei himanga na maka dei ka we hi ka contentious issue ru lang bat ka ai phi ka dei to ka railway dei ka railway ru ka jing khangla de ka dei ka ta ka jing shap ting te yo ki wan hiar ki pa na phi it ki dur teng ki bu ki dur ba bon tu pa tu ka rail dei komenta kamar ba mar buti chane ka bar rem hadu kata kinong rep jongi ki pertasla ba ki lat bandi ki mar ki mata ki one skin ki middleman ki one skin seng ki belong ki middleman ki ba khnyot dor ya ki hato ladawan ka good strain kan wan lam ya ka bha ka miat yu ba bun balang ya ka jing man toy ne kan wan lam ya ka jing snew hato pusan ba lor kata kuma phi ong ma phi ngila ban bu ki we ki lat ban check de Andre lada don karel ka ba at least ka ba karsani yu nong rep jongi ni dei ban khanglat ni kata ni hab ban perkhat ni kata ga jingwan yu karel hawan ha ka we ka liang ga de ka jing bha nomor ba ki mar ba ki kam tat kar ki mar rep ru ka ju ban supply sa ba de ka ni ka jing persya juga buon ku mangoi fi kitiang nomor kata ka jingwan rum jo ki beriu nomor ki ong ba wat bakarel kampat wan ro adu kan ni kan jayu les dawan kata karel kata ka sor ka ba kisah malang ro ka ki pen ngan ong ai phi dei habang ikran habang ya tai ngi dei ban ya kran ngi dei ban ya tai halor ki facts ngi dei ban sei ya ki jing kan jing dia ba ka dei ka jing shisha but the non-tribal population ha Shillong but ha Meghalaya kalak hamduna kata ngala ban sei phir ki kot kislaban pani mo but ladangi don kata ka jing chep ting ne bakin wan kini babon walang ko mga ongai phite kim don la te ban thiet jaka puta tang nang ta shwaru kim sa do re mo but sakawai ka jing shisha ka long bangi ngi de a labor deficit state mo ngi dang don kam kini kiseng balang ki ba persya bon maki ki contractor maki hi ki ba pendon kami kini ki labor ki ba na ba kata ka de jing sisang ha ban karan ba te andre ki don ki be ki lat ban pet ban check komenta ka interstate migrant act ni ha ban burom mo na makat kum kariti sansar phim la ta ban khang lat ki jongi ru ki le chabar ban trai ki wei ru ki wan chani andre ni hap te pet tek pa tek kum no ban pet trai kam hai to ka ai
Bani ada ki hok jong tu kong pinong trai nong belah ki wan chani khnang ba ki jongi ha ba ki le chabaru num dan ka jing syak kani no ka hok jong ki kong pinong trai nong belah ti shu pada ngi hab ban don ka mechanism mo ban pet ba ngating ong kala don pa te kata kalan transfer a kini ki Hendai la don kata jing syak ting men hakani ki don ki ba propose ban ong ba ngin don ka kanja system man pet ka safety security mo Hendai kamla pada ban long ka system ban pet ya ka safety security ba pa register ka ba long pada ka system bakin exploit pada yakni ki bre ki bawan na ba mo pat ngatharai ko mga ong pa pangastang ban juba bangi hapan say shwa ki facts and figures ngim dei ban sya lam ban shushep tieng sa hakanong rim ka bamdon ka jing shisha mo lada ka don shisha kum kata tingin le ka ai ka badon ka man le hendai tong in ya tai shwa on facts and figures mo ban ngim dei ban sha ya le dei ban sha ya la makala te kai gi chi i ju phi mo kong gi jing tre kam ju ni ka sarkar san stem shwa amara kilami bon ge dom te problem ta ki jingking gi or pai babon te ke work so te lukla or pai stang man klem ta da bin na ki dor ti ke ga jingan tho ju phi lor kam ju ni sarkar san stem ma kat sabaya mo baro te ki ongim pat ju I ka sarkar bam sap kum kani bar kalong ka ek basong si na ma ka de ka sarkar sun rop lang baro ki seng ka NPP lele mi thu ka ikum ka BJP kalong ka NPP hi ki seng riulum ki ba bon ki pat ba nei ki don ka takajing shania ndre ka ni ka kanti te ki la thop shukore ki nama kim ya karen ko ma pi udo mo khlem ki jingking ki khlem pete mde tang ka dwar so menta baro ki ong ka te ka jingking dau ki ro up jing ma nama nang to ka jing chalan ki mau ka we tu Hendai mdan bakran mdan bele hakapor covid ro kinot bantu dengan ong syukum no hakapor covid ro bat ki khram pentre kam kinu ki scheme hendai menta POEM kini ki benai beladap focus plus ha kijat ki sei ki penmi kelong besu sam pathar ka pisah bat kani ka pan pau shai bakade ka sarkar ka ba persha yo pai ba kam dek sarkar jong pai ba markata hakani ka kentite ngin hap ban pensawa jur ya ka suru pai ba ban wan lam ya ka sarkar ka ban ningkong ka ba pet ka ba ka met jong pai ba tingi stang mane ka interview kan pi na South Shillong in pen kut byang sha South Shillong ba ti iba trang rangat idi balami khmat ya ka laban siwa ti pi di ipersa cungi persa ko cungi hato kata ka nganong kai legacy jong ba trang rangat kan wan em sapi kang ba ke jing I cungi pai ba tai ba trang kan wan em sapi khanam kan long ka plus point ya pi jong pi ya kan election I mama trang banga khot no I ba trang rangat ide mama try jong ha ide para khat do ju mai bat ila mi khmat nang te la atom re ha katam ko baar tham yo hi ban sakri na ba la sa kane no ka jing em la ka jing pang bat kibriu ki kan mau I ba I wat hadu mentaro habang ale ya yeng an ya thu pi ngam ju sedang na ka ba ong mga day persai jong I balay na mga nga day kaway ka ba persya bahaya ka ni ka dynastic politics ka ba ki ong ngam nget batang ba piday persa piday khon piday lok jong no pidon hok ban long kata ka ba mi khmat pateng kam ju day ban long kum ta sujaran khat be he day mama jonga bat rei nga kwa ro ik pat ba bakin bishar bakin jet nga on my own merits ro mereka diga jing sisa pada ba iru ila sanchar hok kat ba ila kapor ba ide MLA jong ka South Shillong but sultanat pada habayat ba yang babun kibriu ki bayaro nama hakapor ba I yang mai ide ba ningkong I ba sei ka jing kenjing dia namanta ki ka jing lut jing sap jong ka MLA scheme
ngitip ba mentale ka MLA scheme la 2.5 crores hakashisnam ndrem judon ba ajin ken judon ba kaliru pikwa pan pendon kam kumno ya kanemo te nga tharai kata ka jing e kadang don ani thu pi kidon kilong yeng le hapar bang kran kidang jauh mat adu menta habaki kemawi e te nasotanat bakadon kata ka jing e ndre ko mga ong kibri kim dei ban song thu bakla ba nga mi khmat tang nakadaw ba imama jongai la jumi khmat teng ndre ni haban puram ro ya kata ka memory ba ka legacy ka jongi te nga try kala jarong ka jing kran jungi ki ba bon ni ki man nga try la yo lo bli kran ni te gin pen kun noi nei ji kran ba phi ai ko play 16 pat ya ka por je phi la wan ang ni mo hap deng jing bun kam ba phi mare serum seneng mo dang pan kre te ni kon te ko play sibun kom ko blai sibun